Na kabenta ka kwai kabam bala penyai dai ba lapang boy bat ba yaine telada banthe dokha prapo kuntal te watla kane ka jing kop kwai dokha kade kabaret te hnrei ki price kilong ki ba itnat bat kador jong ketiket kwai kade lais pa shirang wiang wei kwai te ngine pet kambnya ya kane ka notice kwai te ngin sa pet bat sakhiru ya ka jing the ya ki dokha bat ki dokha ru ki lapoi ki dokha ki barem dor ha kane ka pung watla ka jing the ya ki dokha kade tang prapo kuntal lane si kuntal hapo te hnrei ki dokha kilong ki ba itnat bha haba phin khwai ya kine ki dokha bat namar ki de ki dokha ki barem dor te lingin pe company ya kane ka notice ka khwai khabam baret bala penyai de ba lapang te ni lapang ide itu iba jule youtuber ha ka bai de bat ki notice khwai te ya kane ka jing kop khwai dokha la penyai lang ba di ba boy nang tai ba di ba yaine iba ju penyai khwai bha hapo Southwest Khasil district te kajaka kadai hapo morang lang tourist spot kalenti banyaj namo korwat shanong stone Southwest Khasil district te tarik ban pen khwai kandai art phra tarik banai Julai ar hajar ar pun riu kabahap hagat sngi ba ar te kapor ban pen khwai kadai phra siteng am mat kan kot si beje siteng pm ekane ke jing kop khwai dokha kadai tang siteng sngi namar ba kadai ka khwai kabaret kumba philayu I bat kumba ngalai thu a katu ka hakmat te kador jong ka tiket khwai kadai lai spa sirang yang wei khwai te snap ya kini jing ai sobha ya kabani kong ken ai khasan hajar nanta ka ba ar san hajar ka ba lai hajar te nalor kini ki lai tali ki jing ai sobha ki ba hakmat kinong don susu sa ki constellation atai ka bani kong jong ka constellation ken ai si hajar ka ba ar si hajar ka ba lai si hajar ka ba sau si hajar ka ba san si hajar ka ban riu si hajar bat hadu ka ban yo dang yo si hajar te on di tiket bat bu jaka ha nadu ka ar phunyo trek banai Julai ar hajar ar phunyo te kapor ban bu jaka kadai ha kapor lai baje janmet on the dokha thamai prapo kilo da ki dokha side rate on pen khwai tang kawei kapung lada poi rawon kiba lada poi bun ki rawon kin pen kiu bet ya ki price te kine kin mar phun kila don ru ha ka notice lada phesu don kam saphun ya kine kin mar phun te ha kane ka notice la pen iru ya ka jing don jong ka lokidro ha ka te ka sngi wat la ka de ka jing ya kop khwai dokha bam te ya kalau kidro kim sem la pen I ya ki price hangne te nganget ba kin sesna ruing ha ka to hi ka sngi te hangne la shu tho ba ka don kalau kidro ha ka te ka sngi te tongin pej bat sakhino ya kane ka jing the ya ki dokha te kitu ki perlok rawan ki ba tmu banwan ha kane ka jing ya kop phai dokha te sayawan namar ba nakaliang jong kinong penyat kila pen I hangne ba lada poi bun kirawan te ya ki price on pen kiu Thế nó này. Thế nó hay. Thế. Oh, độ bằng nang bon sa. Rem dor to, sai rem dor ni ne to. Sai bat pin sundur nga to. Bat penji dor pi to. Ka duma lại bong. To, style to. To thế nó. Tiêu ngay lại bên subu. Belum lagi. Ah, to. Thế. napa ta arfra tarik to masa dato menri perang ha Thế ya. bat khabang pelit bat kha morang turis mah pe itnat hadok kha Baru itu to. pe jangan mat barit mah nih hay Thế nó này.
enak sana hai. Tuh. Tuh nanti kau boy. Kau boy, này. Tuh, hoga. Nó tak kena nanti ha. पूरा खाली करो नहीं, एक बार में नहीं जाएगा, दो बार में जाएगा, मर जाएगा। दो बार लेके जाओ बटी में नहीं लेके जाओ जल्दी जाएगा तो ya akren tuh sab tanya tuh perawan gini gidak kang dia pak marlang turis na buta ka jiksai ka ba mang tega ar patrik mata bana julai ar hajar ar punreu kalau si ar ma pet gidak sama oh kabang ren pe krem dor ma khaba pet khaba krem dor ma dah ji bisa juga saya nau en saya kepak en tuh Stet no ya. Penjilam ku tegi anti. Kabang plang balik sedang mah. Kan dikawe ke kabang pelit rot ne. Oh khare kan ha. Perawan kene kowe ka. Ndak kabang pelit mah baik. Dah. Baik tu mah. Ya, dah. Anak pun. Stet ya.